Chan na benta kani ka madang hang ni klem na bun kentin ila ai ni ke LOC ka bangin yo man pelong ya kani ka meeting kuble shibun ka office so ka dabar shnong adu internal secretary ke executive member baro habyo man pelong ya kani ka meeting ai kuble ru ye sora shnong jongi ibara pelai ya ka bor ka pokodor jongi ban wan ha kani ka chaka ban long Kublai shibune saudar ya ka bor ka champi kublai nang yo ban garku ya phi hakil yang baro ai kublai ru ya inom pret banikong ibolong i doktor karashan ibolong ru i vice president jong ka party ka jongi kumjuru i doktor londonar sotun ibolong state secretary jong ka state election committee ibran ringkat patni hagan ka bor Mynta kublai shibun ya ka bor ka jompi ya ka pila pelai ban ai chingren ban pinshai lem yang ngi pait nong song jong ka Mawryngkneng constituency ai kublai ru ya MLA jongi iba baro ila itu lebaki mobile phone gi jongi na bana do ka siningkong kabila job bai bala room shaka assembly yo I bala yeng judge si judge na benta ka ekasyon jong ka khalai Mawryngkneng constituency kumban si itu ya ka kam ka bila tray ka bahak wate bat kata kalong ka basadin tam na benta ka dong mo yung sum ka bahak ka sinong Mawryngkneng ha ka por ka Mynta ka bila long kumu MLA ila don kata ka cikit kli balik kendo iki minister balik kendo iki engineer berpenyo ya kata ka surok ka bangin sayo ndai kilometer tam na benta ka surok hamoyong sum kababaro si kata along tangga issue banya lab election andai ngi ayo yo play ubra say hapren jongi ya ukpa jong constituency ubadon ka cikit kle kuble shibon malung ya ka jing tre ka jongpi na benta ka snong ka jongi banginge bawle nang adon ringkat patpi batinang la banwanra shibun karoy ka par habay de ka Mawryngkneng constituency ya kuble ru ye babel Clinton one car ibalong candidate jongi nakabenta ka ka MDC election ai kublai phi ba bapin yo ka jingkot ka jingkhia ya ka ying ka sem ka jongpi bat kham tam bapin yo ka jingjop dan burom ha ka ka MDC election ai kublai ya iway naginong apply ticket MDC ibalong president jong ka Mawryngkneng unit iba Binoel Marbanyang ibra don ringkat ha ka por kublai shibun ya ka por ka jongpi